Secretary, Joint Secretary Mam Takasi. Ni kwa ban ai ka kubor ka shai bhasha ki paiba no snong jong kari kasi jentia. Bar po me beri abro wei ban update tane ban budin alor ka kubor ka bamin kasi kami baca no ki angut ki emere jong ka SSPDP haka ba la penpulom no ya jing thung ban thau sarkar ka tingli ki seng ya ka sarkar ka batmai hapo ka jing ram ka UDP ka Congress ka Trinamool Congress ka PDF kan thup ya ka VPP party te ngi ka party ngi hira songkhya ro ka ni but ka jing ni ru ha kitna pathai ko bor ka bo ong ba SPDP ka la set kala ya ka ri ba ka jai ri dene ya ki ni seng te kum ka party kum mangala patay men din kami halor ka jing dai penyeso umdai so party mo ka jing ya so sarkar ka jing trelang ba sarkar ka batma ki NPP party da ka bakini ki anu ki MLA ki jungi kila lei panja sokti ban thau ita ka sarkar ka batmai da ka leng ka jungi menin ka si ila lei pharo da ka jing tho sha president trong ka NPP ban wegno ek tu ching kershan na mar ngim shop par la yo ban penbait dani shom la yo ban rai da party hagal ti badai te menta ka si habaki ja kum tu menin na gani ka jingalang jong ki ndutli ki party ka jongi ka khamdon na kaliang jong ki aru ki MLA ni na kaliang ka party ni la songkhya kum ni kai baning kong ngi songkhya ya ka ne ka sentiment jong ki paiba nong snong jong ni ka rilum ka si jentia khamtam kami i lengba kini kin reutli ki party ki kwa no ban yo no ya MLA badai na kata ka jai mri kasi face kasi katubi la shai ba ya kata ba thar ju ka por ka concern ne ka jing smoke ham sim jong ki sing halang ba pero wa pilatim ta kasi ki don ki jingalang ki don ki laban ong no ki demonstration sit in demonstration ni sngau ki sing halang ba pero ba kani ki jing bom don jong ki ar ngut ki MLA jongi kalong ka jing pulom no te halor kani nagaleng ka party ru ni pen pau ya ka jing susi ba baleng pen pulom ka de kani ka lat bala da kata ka jela jongi kan yo no dau CM uba UCM chief minister nagani ka rilung kasi klemda pen sngau se ya ka jing sum communal bat ki paiba jong ka rilung garo te nagaleng jongi ngira persang ban bodin ban wat yaki kum president bat ki parang ba te benin gamit besimit ni khamthia ngla wat yaki hangnu ki dan ngla shem yaki lempa te hakajing kren ge jongi te ngila ong yaki balai pede phi khamdon hakate ge jing lang ru ban kut menin haying jing ba lak men rumbui former home minister te ndang le kren ki ong ba jai daw bala slam blak ge jilang na mar bangi lawan adu kharwe biji haying jong ba rumbui mak yang jonga ba party ge chongi te umlahi banlen slam le shong hantu te ki party ki wan suki pelati bhi but phi hadu ba poi ma phi ki medium nin hakajing jong ki ila long pala like ta tam te hoy ngaru ngami ha to por swaba beng ni oba kren ye MLA jungi argut badi ba medba ngwe ni leader jong gidi kin ru party but ni le kren ki ba ki don ki thu ban thawi ka ta sarkar ka ba thmai ka bam de ka balong kan non BJP non APP party government te hang tu ngile kren shahiru bakin thau ya kata ka sarkar batmai tenrei hakapor ba ya kren tang ki pramele na mangam des mele te nagaleng jong ko president pada ngamdon bat ka group jong ki MLA tai por bade ki jano ba ki le bam kila than ki ong tang ba hakata ka por hiru ki dang mut ba kata ka meeting kam PCCA na mar blas lempala te kila jano ki ong nga haka phone mo dari ong te balai pada pija na ba hade ban abdu bakut kan te hadin bangile kren iru ya katu janmit ya ka media report bakil aya ka jing support jong ki ya ka NPP party te halor gani ngala kren pen sai ki page nagaleng ji ka party ila don gani decision bat gani ka wega group te angin pendep bat ki bat ngimpa dei ban le ta pilong prasano ya ka party hadin nga pensai hadin nga khoye ki
hadin nga kreniki ba piwang no syakmat ban pengungu ile dia parti ba direction ng parti kalong tongin pendep ya kan ke formation jong kata non BJP and non APP government Meghalaya kumbaki kwa gini ki paiba isem halang bat ki parti halor gani as kumen madong men tagasi ba ki ong ba tola da kala poi hagadu kata upot ba ki ho ban thau ya ka sarkar ngin ko hu ya ka party de e ka ba mata ka singan ay ka ku bo sha boro ki pai ba no shong ka ri khang ba ngin shai ka long ba ki ong kum ne ke nga pi pen bai no ya ki ki no ya lam chong ka ne group jong ki party ba la la yo ya ka format la ne ya ka formation ya ka sarkar ka pathamai way ban lead ya ka sarkar chief minister faced dari deputy chief minister dari barkoi ki minister ki bandon ha ka arrangement ka babiang bat ken don kami ka signature ka bakila bandon hadu ku balai phu tam ku bo ki menin ka baduna ki ong stang ngi akli armut ki emele jong ka party ke chogi te daga jing sukhya ngai ki dari I ya kata da kilale ya kata kila ji UCLP leader ye ba medba tinggal lek menem step he ba medba ngale kundu markhmat ong kila don em ka mo karai karai ka besai ban ka baskem ba baro ki political parties ki bakwa ya kata non BJP non NP government kin form ya ka sarkar ha ka ni jela ka Meghalaya ka jungi te ndala biang lut ka signature ke jongki resolution ka bangin pha ha governor ban state claim te ong ki ba stang ku ba armut ki ong ngi ba te ban sign ban penyo ya ka number te ki ong ban dala deblek unta baro khoi te ngi beleng ko ngi ka party na mang ibanin ki kham don karai ba shai bangin le claim no ya ka ban form e government nim da kasi shai ka dar ka ba ni kwa bani I no ya ka list jong kita ki you know ki no ilam matmai jong ta ka sarkar ka patmai apo ka jing long CLP leader jong ba med ba bat kin don le se baro khai chang tu ki party ki ba ki la pen bai ma ki ngam yo ban shong hakta then we iba bar khoi kila put in place mo in order kila biang bakili submit ya ka yakin list jong ki MLA ki ba support ya ka but when state claim of governor jong ka sarkar bade community develop kumta ha thau ka sarkar te nga ongi ki ba loilem banwan mo banwan bani join hand bat ka sarkar ka thamai bakin thau te ki new party bat ka long new ba jongi te kila ong sai bala da kala long kumta ka ba biang pentip ingi mentak loi ka bala bat ngin kungu ika party te mene ngala lai ai ba met ba wan ra ngi ka list jong baru khoi ki tu ki mo ki leaders ki jong kane ka coalition government ka ba don hapo ka jing kham tam ulu lu no yelam na pen kasi ni claim da small party ni claim da don ka jing so pheri no ni pediang ni buram ya kata ka sentiment ni ki ba ya ka jing anu jing ba wala kim ai ka mandate ka biang ngi mo haka participate pi nang aru ki MLA ki maga mandate ki babyang yangi ki party rilom be haba kita ki wei ki national party kum ka Trinamool Congress kum ka Congress mo but ka VPP but ka PDF ki la ban le bale ni persya mang himar wei kalong kumbang ila lang persya ya ka mon jong pai ba ka jala ka participate pi ka bayang urista kalong pan protect ya interest jong pai ba ban trelang ba ki pai ba te bale ngilong against ya ka will jong pai ba ya ka wish jong ki pai ba te kila pensoi nga ong dalam biang kumta phone yaki kinwan bat ni sa join han hanta te kai ka bang kwa bandong ni ap tas tang ga list yaki ya ka formation you know jong kami government wat mai ka bakin dawal se la shibit la shai te la kin ai kubor nga shimi click president ban wan ra yini ki MLA bat kin join han hanta tang bangim la ban le ni sha ban ladu bang islang balai election ya CC jong ka party kala shagrar kung kasi kalau ingin job election, mereka pai bah kalau si jingi kuai service benar government, ni claim don kejing semua persya ini mo, laganun ke government ingin like baik, tambah ingin warna ringkat bat ki, you know, ki manifesto juga party, ki issue juga party, kawai kum hakaba, ini ki baki anj bah persya ya kan ika, you know ya ka interest juga pai bah, ingin keren haki kata government, bakin relook ya kata revisit. Yu pudu sam bade ban pen bai no ban pedat pun bakila anglu ki paiba bagani government ada pela tang hasting nanti ban revisit iki dulu ki jing ki badan hang tu haka jing bai pudu sam ban kum ji ki we issue ki badan kam tam jang kri bagan sen reu te kita gelong te rei kum bolong menini ga long hak dak sai kiru te mentagas ni na pen sa gadar ba at any moment
nasibit ane la shai na kiwan ya ban thau sarkar na kula ki ban yalam ban kin swailang ya kaneka ban state claim ha kaneka sarkar thmai kata kaneka message no very clear na kalian ka party ng bajma president ka party kata ba widai ban don na sarkar ya kata nga kum president ha ban long shai na madai mga ba grand ka si be shomli election ha te kemud kanu government mi khem dala ba dong manu ban wan te kata kanu government ka ba te kalai de ban don te kata te kini ki mle ki la ba dong te balik president pada ya ga kunti le jong menin pikhang yi haba menin chwa election bi ong ba de ban ka sarkar tengah pada orang kumno pilih cek sarkar kena don pada gamon besar jungi parti la ne hab sngap ko super ba kajing ong jungki kalong kajing kwa jungki ndai ka rai jung ka parti ka de ban don ka supreme body ban rai ka pada pi lagi ni respect ya sentiment jungki ru tangba ka de ru kom hi ba ka parti kan long ka supreme body ka ban you know kan ai election sing ban join party ai ya ka government pipi agak jing experience ke beri jungan lu reform ki isi hadis council kala sub ban sarai ki masih ban sarai bani ki beri form sarkar ni ki lah ban set iki sejaka kinalai lai ki weg ki government pipi dan watang ban lech pensioner de bandon ki kat pelai kadon ki jing keni te aba kamdon ke clear mandate no pai ba ki kwa be bandon ha ka sarkar le jong bat ka don ke lobby ka don ke jikro pi kum gini ki junior ngomni ni ki MLA kalong is not looking down ki mo ting kum sha ilam bakwa ro tu ting don kam bu ya ka jing khat ba kum ka party have to take care about that one i don ya kata ka ba ki ong kata ka chai mre ju ka tan kam yo ta she minister ba de sa president ya ka ting ru ngi ha sudai ya kata abo ki babun ki party ka retally don sudai ting trust but ni believe that kanika group kan snano ya ka group kan yalam manu yalam ya party aja kanika sarkar ka thamai but baki list jong kita berkhoi ikan jong ki MLAs ki badan kan numbers ikwa banyo but ni de kren ru ba med ba ni pangiran kami kata bala kata kalawan we have no problem na ka party jong ibari trelang barka subo ke mali ju pikir haibia na ki seng halang bat ki jing ong jong ki ni ki party ki ong ba kilabian ka namba ya kata tengah ngamdai ubalit ya kata ban yalaman thau sarkar te ngamla pan than ban ya thui pilu kata le se ji start ju ki bi ba kadon number le se तुम्हारी की ई पल शायद बालर गिवन नंबर कम नंबर स्टिक क्लीन कुनो फोन कम kamne ki kamna jongi ban stick den ka SPP ngingi don kam ya kata jing pendap ya ka baki kila don kata ka bala don lupa te ka number ju ki lada giwan menta gi i bom don number par hanta you can pet biang par lada kimnan ke number pada ngim ka arais ban pet kam michu nomor bale pide mstu shai ba kamdan ye ka number te ngathai ki pai ba ju gari ka si ki sum thu pe kumno ngai thau sarkar kam number pe ngathai ka shai kata fresh